ki jingpule na kito ki jingthoh bakhuid lai sien lai wat, ki kren ïa ngi shaphang kawei ka phang kaba ka kren ha ngi ka dei shaphang ka jingpynpaw jong U Blei bad ka jingpynim jong ki jaitbynriew baroh. Naduh ka jingpule kaba nyngkong kitab Isaïah nongïathuhlypa u kren ïathuh ïa ngi ba ka burom jong U Trai ka phah lang halor ki jaitbynriew baroh. Ka dei ka jingkhot jong U Blei ïa ngi baroh ban wan sha kane ka jingshai jong U Blei bad ban ïoh mad ïa ka jingïeit jong U Blei bad ka jingpynim jong u lyngba u Khun jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad halor kane ka nongrim U Blei ruh u la khot ïa ngi ban sakhi ïa kane ka burom jong ka jingshai U Trai ban pynpaw ha ngi lyngba u Khun jong u Jisu. La shynrang jong kane ka Jowai Diocese jong ngi bad kiwei ba wan na ka diocese, samla ba ïeit, to sngap, to shah shkor ïa ka sur jong U Trai. Peit ïa ki dak ki shin kiba U Blei u la khot ba un khot ïa phi ha kano kano ka por bad ha ki rukom bapher bapher phin long kita ki nongtrei jong u. To long kiba shlur kumba long kine ki dikon kiba la aiti ïa lade, kumba ong ha kawei ka kyntien ba kheiñduh ïa lade ban long ki shakri kum kita ki nongtrei jong U Trai ha ka bri sohwaiñ ka jong u ha kane ka jingïalam sha ka pyrthei. To long kiba shlur ban jubab ïa kane ka jingkhot U Trai. Ko kmie ko kpa jong kine ki dikon jong ngi, ko kmie ko kpa jong ba don lang hangne mynta, to long kum u Eli ba long lyngdoh jong ki paid Israel ban pynshlur ïa la ki khun ban jubab ïa ki jingkhot jong U Trai sha ka jinglong lyngdoh bad sha ka jinglong riewniam, da kaba u Eli u ong kumne ïa u Samuel. U sneng ïa u haba u ïohsngew ïa ka sur U Trai kaba khot ïa u Samuel ha kyrteng jong u, ko Samuel, ko Samuel. Bad u leit kylli sha u Eli, phi khot ïa nga? U ong em. Bad u sneng ïa u, u ong, lada u ong ïa phi sa shisien, khot ïa u lai sien lai wat. Bad u ong ïa phi ha kaba lai sien, u ong, u sneng ïa u, ïa u Samuel, u ong, to kren ko Trai, naba u shakri jong phi u sngap. Ko samla ba ïeit, lada U Blei u pasiaw ha phi, ong ïa ki kyntien, to kren ko Trai, naba u shakri jong phi u sngap. Bad jia ïa u Samuel, bad u Samuel la shah jied ban long u nongïalam, u nongsharai jong ki paid Israel. Nga ngeit ba lada kine ki dikon ba ïeit jong ngi ki shlur ban jubab kumba jubab u Samuel, kumba ki la jubab mynta ha khmat jong nga jong phi kiba sakhi, ki ong, hangne nga don bad nga kloi. Nga ngeit ba kane ka jingjubab jong phi ka long ba U Blei u la khot ïa phi da ka kyrteng kumba ngi la khot mynne Father Poli, Parish Priest jong kane ka jaka, jong kane ka parish, ba sha kane ka jingpynkyntang lyngdoh sohblei ha kaba sdang jong ka jingleh niam jong ngi mynta. Ka la long ruh namar ba phi ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem, ki lyngdoh jong ngi ba don bynta lem ha ka jinghikai, ha ka jingpyntip lynti ïa kine ki dikon jong ngi. Dei ma ki kiba long kum uta u Eli ba pynshlur bad ba ong, hangne nga don bad nga kloi. Khatduh eh haba kut kane ka sngi jong ka pynkut Jubilee jong kane ka parish, ngi sngewkmen ba U Blei u ai ïa ngi kine ki lyngdoh, khamtam ïa u Fidelis na kane ka parish, ba U Blei u la jied ban shakri ïa u bad ban shakri ki para briew. Ai ba ka kmie jong u Jisu ka Maria Theisotti, kaba long kata ka kmie jong ka balang, ka kmie jong u, bad ka syiem jong ki apostol, kan nang duwai, kan nang ïasaid ïa phi ryngkat bad ngi ki lyngdoh, bad phi ki paid U Blei ba la shah khot bad kiba la wan sngewbha ban duwai lem na bynta kine ki dikon jong ngi. Ai ba kane ka jingkñia kaba ngi pynbynta mynta kan sa long ka bor ka jingkhlaiñ ïa ki dikon jong ngi, bad ka bor ka jingkhlaiñ na ka bynta kine ki paid Khristan jong ngi ha kane ka parish, ba pynkut ïa kane ka jingrakhe ïa ka Jubilee lypa jong ka jingngeit jong ki paid riewngeit ha kane ka parish. Ïa ngi ruh ïa u Jisu Khrist.